Hello para bro, ke baju kersan bhai ya kene kai YouTube channel ka junga. Te nakalen ka junga nga ko ban kren haka by day bat ka Good Friday. Oi nakalen ka junga yala de ngam so khlaj bha namar banga pedung uthli ngam sngaw la bha ban kren namar ba ladang kren slam ladang kren pelatru nga thu ka jing stom upang uthli ladang thajing bam ladang bam jing bam ru nga thu ba pang te ngam khuslai hadu kata renga kermen bagane ka jingpang kan koit kloy nanga ngasani ru blai khnang bangan yuk kloy ya ka jingkoit ka jingkhie khnang ba ngan long kumba nga ngajilong te parlok nengko nisap yang ai khublai phi baru ki baju kersan bha ya gane kai YouTube channel ka junga ngai khublai ru ya ki baju persa ki baju kentho ki baju keren ben ki baju komen klemakor ki baju keren yang lai hojat ngai khublai bat ngap priang sobhai phi baru sakane ka video te hakane ka video kumbang ala ong mantan nga kwa ban keren khendiat haka by day berka Good Friday sa yang bangan keren ya kini ki kentin wathok bunangi ngi sanar pnayu jisu warju akhok bunangi ngidai kin nong sanar pnayu jisu phim dai ban sorem namar keren ya ka ka banga siam hang ne hasla perthai ladangi pensong nong rim bat ki jingle jingkam ki rukom im ki jinglong ki jongi ki baman lakasni bon nangi ngidai ki nong sanar phna ya jisu phim dai ban somong phim dai ban sorem rei phide ban perkhat phide ban da perkhat jeliu phide ban da puson halade hatu phila jule nem ya ki kam ki ba pensong si yu blai hatu phidon em kata ka mensim bom khut kata ka jing bom khut chapu ka mensim phidon em kata ka jing bisni bro phidon em kata ka jing pihun bro phidon em kata ka jing thmusne wikiwe lara phidon kum kita kamut phidei uwe lane kawe kiba sanar phna yu jisu watla phim sa direct rei lada pension rim bat ki jingge jingkam pat kame hab bandong ba phidei ki ru khut lane ki ru hok omdei banga keren ya kiwe mo ngam install personal yano nga keren kelum nga keren ru yaladi banga ru ngade we utau ba sanar phna yu jisu namar ngam im hok hakane ka slaperthai oit ngale ban im hakata ka lendi ka badai rei da ka jing pensio jung boman nga kum ngop nga kum le yaki kam sne watla ngamle kam sne ko besir khain rei ngam long khut mensim nga kadon be kata ka jing bisni ki we kata ka jing bom suk mensim kata ka jing pihun ki we te ongla ban la kata bun nangi ngilong met kumta ladang ngi pe ka jing long ki bro hang nes la perthai kumta phim dai ban sorem phim dai ban len ne ladi phidai ban pan pawet phar ya ki kam kiba phi jule ya ka jinglong jing im kiba ma phi jule phim dai ban sorem te phidai ban perkhat ban puson hade habang keren ne kini kentin namar haka jing siam ka junga bun nangi ngidei ki nong sanar phna yu jisu te sada perkhat te halor kini ki kentin ki bang lakren ngakwa ban penpau sakum ni kamantoi watlangi kitniam bat ni lejing sang bah rei kamen sim yatiblem bat ka jingkhut men sim ngimdon kamantoi watlangi lejing sang bha watlangi kitniam bha watlangi akhok akhut rei kamen sim yatiblem bat ka jingkhut men sim pat ngimdon kamantoi kini ki baro ladang ile sneu yu pardo prasnam ladang ile sneu yu ki para breu
lada ngidang busun busneu yakiwe lada ngi im ka jing im ka bom penso bhai blai watla ngi ak hokkat no kat noru ndre ngi de kin nongsa narpna yu jisu phimde ban sngoram phimde ban ngomong ko bangal ong phimdan namar keren ya ka ek ya ka ba nganglasyam naga 6% kibreu hangnes laperthei lese tang 8% thrai kibreu kiba khut kiba hok rei bun 3% te kidebe kibreu kibom penso bhai ulai kiba im awari ora bat kene ka perthei ban light na kine ki jinglong basneu kumta kadon kamengi bangin long kibreu kiba khut mensim kadon kamengi bangin im ka jing im ka basngorit kadon kamengi bangin im ka jing im ka bah kadon kamengi bangin don kata ka jing tiplem kadon kamengi bangin ting burom iblai bat kadon kamengi bangin im ka jing im ka ba penso bhai iblai lada ngile kumta kamut ngimdei shu kibreu kiba sanar pna yu jisu ndre ngiladei kibreu kiba hok ngiladei sha kita ki nongbut jung jisu lane ki followers of Jesus Christ bun nangipat ngidang im awari awara ngidang im bisni breu ngidang ngomeng ngidang le sneu kiwe ngidang pihun kiwe ngidang le ki kam sneu hagane ka perthai watla ngim le ya ki pop ki basher khairu nrei ki pop ki barit ngidon bet mo bonang ngidon stang we arhi kumbanga la jermentan stang we arhi thrai naka 6% le se tang 8% kiba khut kiba hok bang 8% ru lada khen pha kimdon lada khen pha tang khnet ngut kiba hok hangnes la perthei te haba phio sngo ya gane ka khubor ka junga phim de ban sorem rei phide ban perkhat puson haba phi page ki video jonga page bat perkhat puson namar ki video jonga ki long sensitive lada phim snothu lada phim nang ban pensong nie ban pensong nong rim kemut kala banyala maklai phi te nakalian ka jonga khna ba phin light na ka jing pensho jung boman nga kwa ya phi ba phin pule na ka city ka ban kong jung upol seki Thessaloni kalanong ka basan ka khot ka ba khat nyo ter hadu ka ba arpwe ki ktin ki bong kumne to duwai khanda put ha ka ek e baro to phin ai ka jingu namar ka ne ken ka long ka mon ublei ha ukris jisu shapi wat penlip no yu munsim wat nyoben yaki jinget hulpa da bishar yaki e baro baskem yakaba bha hangne philayo sngo yakini ki kentin naka bible tesa pule khnang ba phin shai pha pule naka sithi ka ban kong jung pol siki Thessaloni kalnong ka ba san ka khot ka ba khat nyo ter hadu ka ba arpwe hangne ka ong ngide ban rwai khlanna put ngide ban rwai lenter khnang ba nginom ngop ha ki jingpon syo jung boman ha ka ek e baro to phin ai ka jingu ngide ban ai kata ka jingu jing dam ulai ngide ban sakri ulai ngide ban pundan burom ulai namar kane ken ka long ka mon ulai ha ukris jisu shangi nyem dai ban penlip no yu munsim hangne la tho wat penlip no yu munsim kamut yu munsim bakut namar lada mangi imba ngi im khut kamut munsim jung ulai usyong hapo ka munsim ka dunur ka jingi nyem dai ban penlip no ya munsim jung ulai lane yu munsim bakut wat nyoben ya ki jingatulpa katkum ki jingatulpa katkum ki e ki bala tho aka bible ngemdai ban nyoben ngidai ban nge da bishar ya ki e baro baskem ya kata ka bah ngidai ban bishar ya ki e baro la kilong ki bah lane la kilong ki basneu ya ki bah ngidai ban pediang ya ki basneu bat ngin kentai
te parlok ngakwa ban kren somari khniat saphang ka jingyap jong jisu balai u jisu yap ki breu ki bakumno ki penyap u jisu te ngakwa ban kren somari lane ngakwa ban kren lingkot halor ka jingyap jong jisu ya u jisu la penyap daki baitba nong Israel rengkat bat ki sipai pareng ki sipai Rom ki sipai Roman namar ha Middle East menshwa la sunshar da ki Roman da ka Roman Empire ki Roman kide ki breu bala stat kide na ri Italy kumta ki wan ha Middle East ha Egypt ha Israel ha Palestine bat ki we ki ri ki ba marjan ha Middle East ki sunshar te balai jisu u syapnyap kadaw kalong ka jing bisni jong ki nongelam balang ki rangba balang ki temen basan ki rangba lingdo ki bisni ye jisu namar bu jisu ukuran me thar ki jinsa u jisu umap u ther me thar ki jinsa bat u hikai ya ki padba bakin im hagalenti ke badai kumta kan sa bisni ya ubro babha bunsin hagne ka juga bam taru ki isi ki kwa ban penyap no ki kwa ban set patok ki kwa ban ai da ki jing saja ki basir kai khnang ba un sange no ban hikai ya ki eki ba bha ya ki ba te yu jisur kalong kumta dai ki temen rasan ki rangba balang ki to ki no yalam niam ki rangba lengdo ki ba sela ki ba rai ban sanar khna jisu kumta ki pensit ki ba bat ki ba ki nge ya ki no yalam balang bat ki yasla bat ki yasla ke penrem jisu khnang ba un sanar khna te haba ki ba baro kila rai kila yasla kila penrem jisu ban sanar khna te ka sarkar kale be katung ka jingkwa jong ki ba omdai ba ka sarkar ka thmu khnang ban penyap jisu omdai ba ka sarkar rom ka thmu khnang ban penyap jisu ndai de ki ba rengkat bat ki rangba balang ki temen basan ki rangba lingdo jongka niam judasim de na kata kata oke ka sarkar rom ka sa sanar khna yu jisu u jisu udai berubah hok umdon pop wat u pilatru utu gubernur unong sensar ha Israel unong sensar jongka Judea ula ong ba u jisu umdon pop ngan pelat no yo no bro namar umdon pop ndrei ki pat ba ki ong sanar khna jisu deman sanar khna ba jisu kumta haba ki pat ba kilaya sela ki layak kwa ban sanar khna jisu te u he sarkar umla ban lei ndrei haswa ba un sanar khna jisu u yalam yu jisu hak khmat ki pat ba bun rengkat bat uwe u rodakat u bakertang u Barabas kumta u pilat loong ngan pelat no ya u jisu lane ya u Barabas ki pat ba babun pat kia sela kia perta ki ong pelat yu Barabas penyap yu jisu pelat yu Barabas sanar khna yu jisu dei kumta gen na kaliang jong ka sarkar Rom ta kaliang ki sipai Roman kisah sanar khna yu jisu ya u jisu la sanar khna ha u lum Kalbari hajan Jerusalem te kalong ka kabas ngosi yangi namar kat ka jing bun jongki patba hagapur u jisu yalap kiwan sngap ya ki jing yalap jing jisu ya ki jing hikai jing jisu u jisu la pen khie ya ki bapang ki basitom kum ki jing pang khiksut ki jing pang ring ki jing pang deko ki jing pang matla ki jing pang yap siliang ki jing pang ba bunjat u jisu la pen khie la le ki kamba ki ba bunjat ndrei hadin pat ya ubro babha ki ya rai ban penyap kalong ka ke bas ngosi na kaleng ka junga jin lada mangingi im hakata kapur lese
ngila ban yang persa ban jada yu jisu nrei kebasosi pat kalong ba kibreu hakata kapor ki dum ha ki bun ba ki breu ki basno ki penrem jisu imat kila bandai ki ju ki breu ya kabau jisu lalek kamba ulap penko ki jingpang ki nrei ki selapat haden bakilayo jengko ban penyap yu jisu kila bandai ki ju ki breu namar kide ki Israel hite ki Israel ki ya perta ke selaban sana pna jauh Israel jisu de Israel bat uhikai ya kipat ba hakaniam Judaism namar ki Israel kideki Jew mo Judaism kadekan niam Jew ka jing hikai jung jisu ya kipat ba uhikai hakan niam Jew omdei haki balang Kristen ki mi hadin ka jing yab jung jisu pide maskutu ikata te nakalan ka juga ngasu kwa man kran lamprang rangumne kublai sibun kublai sajarmu kublai Good Friday ya pi baro watla ngamla ban pelak kloy kan ka video namar hakajing bun kam ka juga bat sakaweru katut ka network ta kadaw nga yo ban pelak kam slam kan ka video te ngasai siam yang hakwe video